Kabalang Catholic hakajalan yang ba Shillong kelas saki yakajing kentang Lyngdoh Sohblei yaki kendai ngut kidikon hakajing leniam kabala penlong haying manibalat nim khra. Yakini kidikon lapen kentang Lyngdoh do Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh haringkat kejadian lang ki weipat ki Lyngdoh. Ki reuniam bat ki pat reungej na ki parish per. Kini ki kendai ngut ki Lyngdoh ki Bathymmai ki dayu Father Wan Lambok Lyngdoh na Good Shepherd Parish Jongsha. Father Albiastar Karsotun nagaja Selok Celestin na Saint Mary's Parish Maupat. Father Don Bok Lang Dotling nagaja Selok Dyson na Saint Joseph Church Parish Maukar. Father Edringson Lawai nagaja Selok MSFS na Divine Mercy Parish Mauring Keneng. Father Alphonse Lincoln na Saint Dominic Savio Church Parish Maulai. Father Pendap Boklang Soklet nagaja Selok Dyson na Church of the Resurrection Parish Pinursla. Father Wat Bha Bante Watlang na Saint Francis Xavier Church Mausanram. Father Joseph Munsi Rai na Saint John Church Parish Laban. Baru Father Protasius Sinkli na Saint Paul Parish Maulasnai. Ha katakapor ujisu ulakhot shaladi yaki khadar ngut ki sunran jangu. Bad ulai haki yakabor halor ki mensim bamman. Ban beno yaki bad ban penkoj baro ki jingpang bad baro ki jingkreu. Ki kerteng jong ki khadar ngut ki apostol ki dei kini. Ningkong u Simon ya ubalakhot Petrus. Bad upara jong u Andreas. U Jacob u Kun jong u Zebedi. Bad u Yohanes upara jong u Philip. Bad u Bartholomeus. U Thomas. Bad u Matthias u Nanglum Khajna. U Jacob u Kun u Alphaeus. Bad u Thaddeus. U Simon Caninius. But u Judas Iscariot u Bashet kala yau. Ya kini ki khadarngun u Jisu u lapha banjalam. Ka gospel jang utrai. U Deacon Alphonse Lincoln. Ngadon hangne bat ngakloi. U Deacon Edringson Lawai. Ngadon hangne bat ngakloi. U Deacon Protasius Sinkli. Ngadon hangne bat ngakloi. U Deacon Wat Bha Bante Walang. Ngadon hangne bat ngakloi. Lyngdoh Saat Badan Buram. Kakami buku jungi kebalang. Kekerpan ipi ban penkendang. Yakini ki himman para jungi. Ban shimti yakadeti jong jinglong Lyngdoh Sohblei. Pitip bha bakini kilong ki babit dor. Ngayeng sakhi ba ndalakli ba toket nagipat ba kristan ba na kajing kubur jong kito ki baladon kti hagaban pinhe pensan penang penstan yaki lashem bakilong ki babit dor. Da kabasyania hagajirap jong ublay try kenran unong panim jongi u Jesu Christ dagabor baka itiar bangalay men ki para jongi banlong ki Lyngdoh Sohblei In jubab lang siajarngu yami ko blay try kenran. Siajarngu yami blay try kenran. Para Richard, BG Jangi, Para Jimmy, Chancellor, all the provincials here of the different congregation, the parish priest of these deacons, greeting to you all. Nyalom lang hani rengkat bagi kendai ngut ki deacon, banlong ki kendai ngut ki Lyngdoh at Bathymmai. Ibatrei ka bris awai jong utrai. Hangne don ki bahay nga sem. Imei pa jong ki wei pat ki Lyngdoh paris pres jong pi. Ki wei pat ki nong hikay.
Kiwei pat ki badon kti ban form ya pi ban long Lyngdoh Sohblei. Kiwei pat ki paralog parajer kinong lebha. Kiwei pat nagajuk ke parish. Bat baru idan ha kaniga hang ni mentangasngi namang idan kti ha kajingya lenti chung pi ban poi sekani kekerdan jong kajing long Lyngdoh. Kini ki kendai ngut ki belong ki Lyngdoh Bathymmai sajain lang ya ki wei bat ki Lyngdoh ki babun ba hang ni ki bala trei lupa ha ke bri sawan chung trai kat badang don bun ki Lyngdoh kata ka lap kadang pen bha haman la ki parish ha ki wei pat ki kam jong ka balang dongin ya persyang ban duai kerpang ya ki Lyngdoh bi changi batrei saudang saukun jokan ke Archdiocese changi berkawai bat barok kawai ke North East ki balawan lang mentakasngi ngi kin boket yang ya pi ki Lyngdoh balawan mentakasngi ki sister ki brother pi bahai ngasam perlok perjor bara ki choir kena aduan iwan hang ni da kajing kemen ke bakrau ko dikon bae on sapen kentang ya pi banyo ay kebor balong ki atiar jong ublei to mensim bakuat yang pendap ya pi dak mensim shirham balong ke noyalap ya kahima jong ublei kukun bai nye shwa ba pinsya pen kentang Lyngdoh Sohblei kalong ga deiti jong pi banya tu hok hakmat upai ba pailang ya ka jing temu ba shisha bat ba hok jong pi ban shimti ka ni ka kam Lyngdoh Sohblei te pilarai kut bat pidaka man te basisha ban chimti ka deiti Lyngdoh Sohblei kum kinong trailang ba bidda jong Lyngdoh sat hakaba sumar prat psai kan hon lang brat jong ublei hapo ka chelam jong men se bakot pilarai kot bat pimon ban pendep ha kat kum ka jing start ba men se bakot on ai pi ya kane ka deiti bala pen kham ti api ban pen priang ya ka tin ublei da ka bayalap ya ka kubor babha bad ka bahi kai penia ya ka jing ngai ka thlek pilarai kot bat pi mons kem ban pen menta de ka jing ublei bad ka jing ngai ya ka jing em ya ka jing kai jong ka jing le jing kam jong Jesus Christ Naka benta ka boram jong ublei bat ka jing kiu irat jong ki pai Kristan ha ka jing ublei bat ka jing bat kam tame ya ka jing knya Eucharist ya ka sakramen jing mapo jing penyesuk kat kum ka jing kai pateng jong ka balang pilarai kot bat piman skem ban im sngi ban duriap lem bat ngi ya ka jing duai bandup yo ya ka jing isnai ublei naka bentau bobonu balang yau bau blei hi ulapen kam ti hangi pilarai kot bat pimon skem banya so tli telan man lakasi baru kres uleng dorang badu ubala terwa yalade kumu jing knya batlem hau blei ukpa bat lem bat u ban pen kentang yeladi hau blei naga banta ka jing penem yau kon ben riu pi kular bat buram bat kongo yanga bat kinong mi pateng jonga u blei try kan rat u balas dang yikan ka kam ka babha pi un pendep jana yaka pi kular ban buram bat ko ngu yanga bat kinong mi pateng jonga u blei traken rat bras dang yikan ka kam bha pi un pendap janai yaka pi kular ban buram bat ko ngu yanga bat kinong mi pateng jonga u blei traken rat bras dang yikan ka kam ka bha pi un pendap janai yaka pi kular ban buram bat ko ngu yanga bat kinong mi pateng jonga u blei traikan rat bras dang yikan ka kam ka bapa pi un pendep jana yaka
Pi kloi ban buram ban kongu yo Lyngdoh sat jela bari bahalor chong pi haka hok kat kum ka hukum Oj ngakular skam bat ngakloi. Ublei traikan rat blas dang ikan dengan kam ka babha pi un pendep jana yaka. Pi kloi ban buram bat kongu yo Lyngdoh sat jela bari bahalor chong pi haka hok kat kum ka hukum Oj ngakular skam bat ngakloi. Ublei traikan rat blas dang ikan dengan kam ka babha pi un pendep jana yaka. Pi kloi ban buram bat kongu yo Lyngdoh sat jela bari bahalor chong pi haka hok kat kum ka hukum Oj ngakular skam bat ngakloi. Ublei traikan rat blas dang ikan dengan kam ka babha pi un pendep jana yaka. Pi kloi ban buram bat kongu yo Lyngdoh sat jela bari bahalor chong pi haka hok kat kum ka hukum Oj ngakular skam bat ngakloi. Ublei traikan rat blas dang ikan dengan kam ka babha pi un pendep jana yaka. Pi kloi ban buram bat ban kongu yo Lyngdoh sat jela bari bahalor chong pi haka hok kat kum ka hukum Oj ngakular skam bat ngakloi. Ublei traikan rat blas dang ikan dengan kam ka babha pi un pendep jana yaka. O para bangej baiet ye Jong ina dwai ublei ukpa badan bortam Bon tekar hai ke ching ke chingar khu ching u halor kini ki sakri ching u ki bala syajet na ka benta ka kam Lyngdoh baro ki bala bandem ko siu ki la bomla la ban yeng ki Lyngdoh chang i kendem ko siu lang ka di ko por ka ching ruai litani Kajubab jong pi baro kalong try do isanay baro alang Grace do tus ngau tus ngap yang i to tekar hai halor kini ki kuan jong me ya ka jingkar khu jong man sim ba khot ba te pen kham tia ki ya ka bor ba ke tia jo ka jinglong Lyngdoh Sohblei khnang ba kini ki ba itarwa ha me ku pa ba es bun kinyo na me ka jingsan ran ka jing tinati ba ka jingkar khu shilenter ka jing em jong ki Dau Chris utrai jongi. Amen.
kenja mel ailam ya kamen sim tri kambat ke itiaru Moses ha kedonot jo kenyo pengot ki brio ki bala champagne badaga jiarap jongki ula sensyar khamsok yau pa jongmi kumta mena theker hai ki khon waran nagapo dagabor ke tiar ba phahu jong pa jongki khana ba kin dan kiling do kumbada wa kaan ban terwaya ke jingknya ka ying kentang ke jingknya ki balong kedak jong ka jingap jingong ya ke jing pha barop ke bawan hadin habot khat du e kok pa ba khot mela pha shaka perthei yau khon u Jesu Christ kumunong lam kubor jongmi bat unong Lyngdoh rang ba jokan yam karukom jongi baru Jesu Christ lang bau man sim ba khot ula terwai la di hami lang kum ujing kenyau batlem bala pendang pelong yaki apostol jumi yaki baula penkentang ha ka jing shisha kom kinong ya trailam ha ka ba pendep yaka deity jing blay chung nang ta mal yaki apostol yaki nong but nong rap ban pen bena ka perthai barok away ban ben pen long yaka sign der jumi ban peniem yau khon ben reu te mentangi kerpat ya mi out try kenrat ban na yang iru ki batlot bat kabur kabut ya kinong rap lam bat ki badon kam ban pendep hok ya ga deity Lyngdoh Sohblei kebahyar pateng syangi nadu ki apostol to ai ngi kerpat ya mi ku pa badon bortam ba kini ki khon jong mi ka bor ka itiar bat ka boram ka ijat jong ka Shillong Lyngdoh Sohblei Bathymmai ki donot jong ki yang mensim ka jing khot ai bakin next cam ka deity Lyngdoh jong ka kerdan ka baar ka ba kila yo anami Sohblei triken ran badan nuksa jong ka jingem jong ki to kini kai ki weipat ya ka hok sat bat ka buram ka akor to ai hakilu ya kinong ya trelang ba bitter jongi khnang ba ka jialap jongki bada ka jingai e jong mensim ba khot ka khubor ba ba kan sei so ke donot jong ubabun ubalang ban do priang chadu bakot kani ka sla protei to kilong ken lam bat ngi kinong bat kinong sam ki sakrament ba khot jong mi khnang ba ki paj ba jong mi kin Bathymmai la ka jingem leng ba ka jing khasin da ksier rupa khnang ba kin yo jing sa jing ptia na ka duan jong mi khnang ba kinong pop kin yo ya ka jing pen yesuk bat ki bapang banyun kin la ban yo bat ki im biang to ai ba kin ya solang bat ngi ko try kin rat ha ka duai ka pirat ha ka kerpat ka kerpon ya ka jing snai jong mi na ka banta ki paj ba ki ba mala pen kham ti haki ban pech ban khmi bat ru na ka banta ka perthei baro ka wei ha ka ne ka rukom ki jai ben reu baro ka satla ka perthei andala lom lang hau kresken kala long uwei upai jong mi bat kumta ken dupura bat janai ha ka hima jong mi dau try jong yu Jesu Christ kun jong mi u ba em basen shan kat bat mi ha ka jing long ka wei jong man sim ba khuat u blei junom la junom amen. Do try trong yêu Jesu Christ yêu bala Paul la pensler ka bor man sim khot
Badakabor ba un sumaria pi, ba pendop pen kuat pen kentang yo pai Kristan, pinterwa ya kacinknya hau blei. Do try changi Jesu Christ yau bau Paula pen sle do mesim bakuat, badakabor un ri un sumaria pi bandop pen kuat pen kentang yo pai Kristan, ba pinterwa ya kacinknya hau blei. Do try changi Jesu Christ yau bau Paula pen sle do mesim bakuat, un ri un sumaria pi ba pendop pen kuat pen kentang yo pai Kristan, pen sumaria kacinknya hau blei. Do try changi Jesu Christ yau bau Paula pen sle do mesim bakuat badakabor un ri un sumaria pi pendop pen kuat pen kentang yo pai Kristan, pinterwa ya kacinknya hau blei. Do try changi Jesu Christ yau bau Paula pen sle do mesim bakuat badakabor un ri un sumaria pi ba pendop pen kuat pen kentang yo pai Kristan, pinterwa ya kacinknya hau blei. Do try changi Jesu Christ yau bau Paula pen sle do mesim bakuat badakabor un ri un sumaria pi ba pendop pen kuat pen kentang yo pai Kristan, pinterwa ya kacinknya hau blei. Do try changi Jesu Christ yau bau Paula pen sle do mesim bakuat badakabor un ri un sumaria pi ba pendop pen kuat pen kentang yo pai Kristan, pinterwa ya kacinknya hau blei. Do try changi Jesu Christ yau bau Paula pen sle do mesim bakuat badakabor un ri un sumaria pi pendop pen kuat pen kentang yo pai Kristan, pinterwa ya kacinknya hau blei. Do try changi Jesu Christ yau bau Paula pen sle do mesim bakuat badakabor un ri un sumaria pi pendop pen kuat pen kentang yo pai Kristan, pinterwa ya kacinknya hau blei. Do pediang ya kacing terwau pai bakuat ya kaba pisa terwau blei try kenrat da perkhat basutup hai kaba pile penyedai dari lade bat kanyam kerukom ba pi pendep penyedai duri la kacing em kacing maya kacing pena utrai. Do pediang ya kacing terwa na pai bakuat ya kaba pin terwau blei try kenrat da perkhat bat sutup hai kaba pile penyedai dari lade bat kanyam kerukom kaba pi pendep penyedai duri la kacing em kacing maya kacing pena utrai. Do pediang ya kacing terwau pai ba bakuat ya kaba pin terwau blei try kenrat da perkhat bat sutup hai kaba pile penyedai dari lade bat kanyam kerukom kaba pi pendep penyedai duri la kacing em kacing maya kacing pena utrai. Do pediang ya kacing terwa nong pai ba bakuat ya kaba pin terwa blei try kenrat da perkhat basutup hai kaba pile penyedai dari lade bat kanyam kerukom kaba pi pendep penyedai duri la kacing em kacing maya kacing pena utrai. Do pediang ya kacing terwau pai ba bakuat ya kaba pisa terwau blei try kenrat da perkhat basutup hai kaba pile penyedai dari lade bat kanyam kerukom kaba pi pendep penyedai duri la kacing em kacing maya kacing pena utrai. Do pediang ya kacing terwau pai ba bakuat kaba pisa terwau blei try kenrat da perkhat basutup hai kaba pile penyedai dari lade bat kanyam kerukom kaba pi pendep penyedai duri la kacing em kacing maya kacing pena utrai. Do pediang ya kacing terwau pai ba bakuat ya kaba pin terwau blei try kenrat da perkhat basutup hai kaba pile penyedai dari lade bat kanyam kerukom kaba pi pendep penyedai duri la kacing em kacing maya kacing pena utrai. Do pediang ya kacing terwa upai ba bakuat ya kaba pin terwa hau blei try kenrat da perkhat basutup hai kaba pile penyedai dari lade bat kanyam kerukom kaba pi pendep penyedai duri la kacing em kacing maya kacing pena utrai.
Rupiang ya kajing terwa nong pai ba bakut. Kaba pisa terwa blay try kanran. Dapat perkat pasal Sohblei kaba pile. Penedai dore la de bakanyam kerukom kaba pipendep. Penedai dore la kajing im. Kajing maya kajing pena utrai. Sohblei me balaman baki Lyngdoh chong mi kin syakriya keduan ke bakhuat baki pai chong mi tos ngau senai ban ai ke po juga ne ke cingknya baka cing trei chong ki syakri chong mi ban pensubhaya me berbor ban pensai so ke balang chong mi yau so bane si junam dau kres utrai chongi utrai undan rengkat bat pi Tukan dewi laki donut. Tukan ai ngui try play chungi. Da shisha kalong ka masyong hok pat ka badai. Ka day ti chungi ka ching panim yangi. Haman la ka por ba ka chaka ba na ngui yami. Go try ko pa ba kuat ka play ba don board ba bom chukot. Namada ka ching pansle chong man sim ba kuat. Mela palong yaw kuat ba la kamar way chong mi. Uleng dorang ba Jong ka jutang Bathymmai bat bom jukut. Badaga ba saindur ba nom le mla shempang chong mi. Mela Sohblei ban rai. Ba ka Shillong Lyngdoh marway chong u. Ka day ban yai teng ha ka barang. Namar bau kres om tang ba ula pen kup. Da ka Shillong Lyngdoh ba kan jaman sim. Ya ki paj ba ki bala pen long ki paj chong u. Henry da ka jing ye sipara. Ujit ru iki rangba bakin long kinong yo benta haka kam kentang chung u da ka jing bu ya kikti ula jiet bakin penmenta ka keteng chung u ya ka jing knya jo ka jing siu spa yo benriu ban pen krea khamat ki khon jong mi ya ka jing khawai paskha banyalam ki pai ba khot chung mi haka jing ye ban psai ki da ka tin chung mi Da shisha melong bakut kutrai kadeng hok babaro ki ba malatau kini ro yami namalang bau kun chome utrai chongi u Jesu Christ da ka bor ka chi trelem jong mun sim bakut me ai ching em me pen kuat pen kentang ye ki baro ba mem ju sange banlum halade yo pai khnang ba du ba mi shedo ba sep kosngi antarwai ka knya ka kriam bakut sha ka kerteng jong mi Namar kata kutrai ngikar padet yami. Bada uju men sim. Men Sohblei ban pen kuat. Yakini ke jing ai. Ki ba milawan ra. Ban pen kentang yaki. Ba kendup kelalong. Kamet bat kasnam. Jong kuan jong mi. Utrai jong u Jesu Christ. Yau balau kum yangi ban pen mentai. Yakini ke jing maya. Namar muuhi hakamiet. Balai tino ayu u. Ulai siem yau kpu. Nagabai ngu yami, ula tuai kerku, ula ketia ayu u, la ale kesendran uang. Toshim, bat bam nakani pi baro, namar kani kalong kamet jonga, yakaban IT na kabenta jong pi. Ka ju karukom andala la yabam, ula siem yakakuri, nagabai ngu piang yami, ula tuai kerku, la ale kesendran uang. Toshim, batodi nakani pi baro, namar kani kalong kakuri jonga snam jonga, jonga jutang Bathymmai bat bom jukut, yakaban penmi nakabanta jong pi, bat nakabanta ki babun, nakabanta kacima ki pop, tole ikani ban ken mau yanga. Yang hangne hakajeka jongi baro kendai ngut ki Father Bathymmai ban ai ka kantin Sohblei bat ya baro ki balai don benta bat kersian yangi haka jingim jongi kerpang haka jingyai lenti jongi banlong ki Lyngdoh Sohblei haka balang Katolik gidab da ka jing sngeungu ka bakraw
nakabanta i Lyngdoh sat badon burom jongi i Most Reverend Victor Lyngdoh i baju Krisyan bat ai mensiam yangi barabor bat kerpang menta kasngi ba ila penkentang yangi sya ka kerdan jinglong Lyngdoh Sohblei Sohblei sibun yapi Lyngdoh sat nakabanta kane ka jingsbun bat ka jingle bha jongpi yangi to Sohblei unang ai hapi ya kabor ka ikhtiar ban syarai ya upaj bayar jong Sohblei ha kane ka jalan niam ba jongi Kasam chispa nyau ka banangkong kaong tuai ngo yau trai na ba ulong ba bha na ba kachingi mati ba bha ba phila ai hangi kiching le bha kiching ai mensim kiching kershan kiching don rengkat kichong phi ha kiching im chungi kilong da shisha ki mau siang ki bas kham na ka banta kiching im chungi to blai un kar khu kar do ye phi ya ki kam bar kiching thmu ba bha chong phi baro na ka bantai mai pa men para bar ki ba hiang hasam chungi baro ki bala khlat no bau blai un a haki ya kiching suk beneng Iai ka jing sngongu bat jing Sohblei ka ba kerpang na ka banta kinong hikai jongi baro ki ba nadu primary school hadu theology bat kinong hikai haki jing pule jongi haki line ba pher klempep ka jing job jong kane ka sngi ha ki jing em jongi ka deiru ka jing job jong kinong hikai jongi baro Sohblei sibun yapi kinong hikai baro nakabanta ka jing shakri jongpi bat ya ki jing nang jing start ba phila ai hangi to Sohblei unanging kerkhu kerdo ya pi bat un ai happy ya ka bainong ba ki chungi baro ki bala ai ka ching mencur nakabanta ka ching lait penyas no chungi bat ki chaka pen kre ban long Lyngdoh Sohblei bat ya ka ching senran bat ching pen shlur yangi hagalenti ching pen kre ban long Lyngdoh Sohblei Sohblei shibun yapi padar ka jing sngengu ru ya ki father sendrop jong ki parish jongi ki balatrei rengkat bat ki parish priest jongi ha ka ba ai ka jing kershan bat jing pen slur Sohblei shibun padar ka jing sngengu ru ya ki padar baro ki baya wan lang ban duai lem nakabenta jongi ha kane ka sngi kerpang jongi Sohblei shibun padar ka jing sngengu ya ki choir ki ba napo parish maupat ki balarwai sngew tenat ban penri blei ha ka jingle niam Sohblei shibun ka jing sngengu ya ka cathedral parish na ka banta ka jing penbit penbiang ha ka bayade bat kane ka sngi ka jing sngengu ru ya ka saskom media ka bala pelat por ban ring video na ka banta ka jingyo banta lem ki wei ki para bangej bat ki paralog parajor ki badon sejngai Sohblei shibun ya ka jingle sbun jongpi ka ching sungu ya ki pa chong Sohblei ki balayawan ban ai mensim bat ban duai nakabenta chungi hakane ka sngi ka ching sungu khamtam ya ki sister MSMHC ki ba napo malki Little Flower Convent rengkat bat ki sakristan napo cathedral parish ki bala trei sitam ban penriam penitenat bat penbit penbiang haduan nakabenta kane kasngi kacing sungu khamtam ru ya baro kinong le bha kichongi ki bala kershan yangi da kicing duai bat ki bala no senyang nakabenta kacing chop jong kane kasngi ladangi kumklet ban ai Sohblei yano sngo bha map yangi batu shim kane kaching Sohblei kulum kachungi kadairu nakabenta chong phi baro ya kicing le bha bat kicing le sbun kichong phi ha ki babun ki liang ha ka bai dei bat kane kasngi chungi Sohblei shibun Sohblei shi ajar ngu
Sohblei un kerkuya pi baro kublei shibun. Shua bai kini ki Lyngdoh Bathymmai ke sekerku yang i engkau yang kan ai kini ke fakulti kini ke Bathymmai ke dunia baru pada habis star kasotun pada probasius sengli pada alfon sengkoi pada ringsan lawai pada wat baha bantai kini ke fakulti ban sengap pla ban pelong mas Archdiocese changi ke padang don sini nang ta appointmentnya kini kepada daisan changi pendap boklang soklet kini pada changi Shillong kumni pada Don Box Soklet, dari Dean Saint Xavier Seminary, pada Joseph Rai Dean Saint Paul Seminary, pada Wan Lambok Lengkoi Laban, Assistant but Headmaster, pada Don Bok Lang Doling Cathedral Parish Headmaster and Assistant Parish Priest Pendap Bok Lang. Pada Wan Lambok Lyngdoh, pada Joseph Rai, pada Don Bok Lang Doling, dan siswa kini pada kin kerku, tai katedral kin laban le syamenta dengan jingkerku kin sakerku kin fadan menta katedral parish. Shua bakin lek buram, shua bakin ku ki Lyngdoh Bathymmai, ki don ki jing lek buram, kan diat ikini ki pada Bathymmai, chung head kata sakar ku yapi, ki lek chikamat barok ini pada Bathymmai, hadi kata apat ni sedang jing shandul lang. Iba banabas nongba, bat kiseng long kami, naga katedral jongi kisngobha mentaban wan ai ki jing ai sngobha ya ki Padar Bathymmai barokhoi Bleshibun katedral parish bela buram ki pada Bathymmai changi dia bentai kumning nya yang baru alang ban pan jikar ku Sohblei lengba kini ki Lyngdoh Bathymmai hadi ketai skendu hi maki pad ya ki bahi asam hadi bela shandul la ban ngi ki Lyngdoh baro e ban pan jikar ku Sohblei lengba ki Lyngdoh Bathymmai Utrayon don rengkat Namar jingit mapengen jong mitrai Sohblei utrai Namar kaktin kajingmen malcing syai Sohblei utrai Gila temka jingit Gila ika jing syai Sohblei utrai check Andrew sing bhai kamai